Khublei phi ki paralok baroh, kumba phi la ïa ju ïohi ïa i kong Lina Ryntathiang ba i lah ban khreh ban ïashoh bad u Bah J Synrem. Kane ka video nga pyntip sha phi ba i kong Lina bad Bah J Synrem kim don daw ei ei. Hynrei shibun na pdeng jong phi ki paidbah kiba la ju peit hapoh Facebook jong i kong Lina bad Bah J Synrem, phi ïohi ba ki don ka jingïadom bad ka jingïashrut. Kane ka video phi lah ban tip bad ban ïohi kane ka dei tang ka business ka jong ki. Kong Lina i dei iwei i briew iba shlur bha ban shad hapdeng paidbah. Kong Lina i dei i briew iba shim bynta ha kawei ka film Khasi kaba ai kyrteng Santi kaban sa mih paidbah. U Bah J Synrem ruh u dei uwei uba shim bynta ha kane ka film. Ha kane ka video phi lah ban tip ba kine arngut kim don daw ei ei bad ki dei kiba ïadei lieng lang ha kane ka film. Ïoh dei ba dei marait na sir. Sorry sir. Ha katu ka video phi la ïoh ban sakhi ba i kong Lina i long kum i pulit ha kane ka film Khasi kaba ai kyrteng Santi. Ngim pat tip i Bah J Synrem i shim bynta kum uei ha kane ka film. Nga shu tharai ba i Bah J Synrem in sa shim bynta kum u gang ha kane ka film. Na kata ka daw i kong Lina i ju post hapoh Facebook kito ki video ei ban ïashoh, ban pynkhreh ïashoh bad i Bah J Synrem. Register case ïa kane ka met ïap. Ngin hap leh postmortem khnang ba ngin lap ha kano ka rukom u shah pynïap. Nga leh ïa u nga phi ka mena. Ïa leit bad ngi sha thana ngi donkam ban kylli jingkylli. Ïa une u briew uba la nud ban shim kat ïa ka mynsiem kiba la biang. Ngin shu set along shi jingim ne? Da kano ka rai ngin shim?